Hakipor min dai min shwa min bagi hima kasi ki don laga jong kabor ban sinshar bat ban bishar. Ya ki mukat duma bat kino ki jingya gaja jong ki khun ki hajar jong ki. Henry ka nebaro ka du no day nadu baki wan ki pareng kalami ka rukom ay sanat bala penduna ya kabor bishar jong ki sim bat ki wei ki nong sinshar jong kari unyo tren. Kumbalong mentalat teng usim melim ubayo ia kata kekerdan jong first class magistrate. Henry ki weipat ki sim ki yo alat teng ban bishari ki kam barit baria kimla chu ban bishari ki kam penyap ne ban pensitom ki nongle baman kumbale aki por hendai hentai. Ka sorkal pareng kala sedang ban ai sanat aki sim kasi nadu kasenam khat plas pa san pon rio. Hakaba hakitu ki por uram sing sim jong ka sora ulayo ningkong ya kene ka sanat hakabala soy ne doskot da u viceroy ne ulat rang ba du jong ka sorkar pareng Henry kat ba ompat wan ki pareng syakne ka ri khasi ujaj benriu khasi udan laga jong ka bishar ka khadar hakaban bishar ya kino ki kam bat akarukom bishar idan bunjat ki rukom bishar hakaba kadon kata ka rukom bishar da ka dorbal pelun hakaba kadon ru lengbau utau usai pla kadon ru kata ka bishar da ubasan bagi temen snong ka jing bishar da usim lane ka jing bishar da ka dorbal ri bat ka jing bishar da ka bapen bamsmai iwe bat ka wei pat kalong ka jing ya bishar da ka jing pengam Henry kine baro ki rukom bishar ke jong khasi hendai ki ja no dei habalawan ke sorkar pareng hakaba ki sim baro ki la IT no ye ki bor sensyar ki bor bishar haka sorkar pareng da ka pendam leng bagi sanat bat kumbagalong menta babaro ki nong sensyal chnong ki habandon ye ka sanat hakaba ye ka ne ka sanat layo ru ne ki bor sorkar Henry hakane ke video ngin om ye kren chapang kata tungin ya pai kindet chapang ka wei ka rukom bishar ka bangakwa banya tu ange kalong ka jing pengam haba pai chakane ka rukom bishar pengam ki mukat dumai ki la ban mi na kino ki daw Henry habadon ka mukat dumai ya kini kendau bagi beriu ki pengkesan lagania kania hadu bom tip shu uai ubadai uai ubalai don katu kat ne ki hima ki bapendon kam da ka bapengam kane ka rukom rai kalong bagi khasi ki shu i no hakarai jong belai anda ki arliang mamla ki la penno marmal saupen bat marmal ka serwet umjer da uwei usniang ban yapung yatang ki bu sautli ki kuli kendau artli ki balaten sat ksiar bat artli ki balaten sat rupa ki ksi ka bamut kata ki briu ki syakwai ban ngam ki persyang ban yakni ya kita ki kuli kendau lada ki yo mar uwei ubadan ksiar bat mar uwei ubadan rupa ya ka kendau ki yasam mar shiliang lada ka wei kaliang ka yo tangki ksiar bar ka wei pat ka rupa sudah ka bamut kata ka bayo da ki kuli ksiar kalong ka bajam bat kata ka bayo da ki kuli rupa pat ka rem ban pengam om judon ba penboar ka syong ha ka jingyamon jeng ki beriu ka jingkeli jong usim kalong lada ki terai ki yakwa ban ai bishar ublai namar ba yalade ulapoi ha ka lingo lingain hakum kata ka por bomla syu ban penbany lada ki terai ya ka ja ki kwa usim unshim ya usaupen bat ya ka sarwet umjer ya ki ksi ki yawat ya ki nongle kumjuru ha ka sngi penyangam ki ya penbaj hi nagaliang jong usim upen kre ka wei ka jaka bakham jeliu bakin yangam endah bala poi kata ka sngi ban yangam ha ka bala deb ban yabu na baro al yang ki yami shongshit berkilariam bha riam miat kentai bat shinrang ki kentai ki hab i la usnyu klem khlong ka judai ka dustur ban poi chua usim bat ki bakrau shikapung ki ksi kilami na la gadong ki pat kentai bat ki shinrang ki sinran ya ki at ki daya bet khau artat halendi hakapor bagi yat rengkat ki kentin ken pui ban lait na ka tendap ka tempai pui ka tendap ka tempai andala poi ki yang marshiliang bat bet khau sha chi sha andala yok hukum na usim ini ki trai daw lane kita kiksi kumbangalaong ki sayangam bat ki awat jar ki bayok kloi ya kita ki kuli ki blaten sat da ka rupa
rengkat ke kesiar. Kata kalong ke jing bishar haki por hindai, haka ba umla ban penbet syu, ya kano ke jing yak kaja, ane ke jing yak ni kendau la ban ang. Henry kini kir kom bishar, menta ngangai omla ban don syu ane omla ban yo isu. Namar ki babon hi, habala poi ke yak kaja maja, ki babon ki bor jong ka an, ki haban shimti, ki bor jong ka ying bishar, ki haban penbet, kumbalaong na du bagi sim kila IT no ye ke bor bishar bat sinshar haki bor jong ka sorkar kumta babun ka bishar kasi menta kalaja syubu lada don unang penyap briu hasnong ka dorbar lane usodar snong umla syuban bishar ban shim ya karai namar balai baladep IT ya kata ka rukam bishar haki bor sorkal nadu kesnam kat praspa san penriu kublai shibun.